Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an. Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam da kasni. Hadin ga jingjia bas ngosi kabla ja kakram dowyong hashnong minsngat thangso ha East Jaintia Hills District kabala yo jingtep ba arf nyongut ki briu kala du no yala ga jingim u President ka Nyutrap Youth Democratic Council HYDC ba Wairai wan sotun ulapan pawi ka jing ngosi ka bajur bat ulapan ramting e ya gani ka jingjia bas ngosi. Habakran halor kani ka jingjia uba sotun ula ong ba kani kalong ka jingpen kan mau ka ba shirkhei ya ka jing beteng jong ka khai do yong be an bat ka ba khlam jing yada. Wala bun sin la maham bat la don ki kendon an bante la kam yekum gini ki kam. Ula ong ru ba kum gini ki jingjia kila ja bun sin ha East Jaintia Hills. Kaba penmi iki jing kali ba kraw halor ka jing tray kam jing ki bor penya district bar ka jing bamla ban khanglan ye ka jing khai do yong be an. U nong yalam ka HYDC ula banjur ba ka jingdu jong bungut kibriu ha ka wi ka jingja ka penpau shai ka jingbam kit khli ba ka jingbam dan jingyada ula ong babun na kinong bela na mar ka jingdan kam jingyo jingyarap jingyo kam ki sha pen bor ban tray ha ki jaka ba shirkhai bar khlam kilan jingyada ki babiang uba so otun ula penpau ru bagi krem do yong be an kidang beteng ban tray kam khlam ki kendon jingyada ka babu ya ka jing im jong kinong bela ha ka jingma ka bakrau U President ka HYDC ula dawa ba ka sorkar jila ba ka Borsen Shah District kinsdang mardori ka jing tokin ka babnya ba ka bati kana halor ka ne ka jingjia. Ula kentu ki bor jila ban lab ye ki tu ki badan benta hakum kini ki kam khayi dew yong ba an bat ban penchi tom kat kum ka an ye ki try krem ki contractor bat baro ki badan kti. Ula dawaru baga jing to okit kare ban long ka papat ba bar ka ba shai khnang ba ki long ying long sem jong ki bala khlan kin yo jing suk ba jing ya le na ka benta ka hong uba waira wan sotun ula pha ru ik jing ngolem sha ki long ying jong ki bala du no yala ka jing im ka sorkar kala aji ka kula ban ajing rap lailang na kaliang ka sorkar jela bat na kaliang ka sorkar ndiaru arlak te phi kum nong ilam ka epilom nong lo ne benta Hi abi de bagnel da pi hagini ki sngi bla dep ki ba la don teng mo ka jingjia ka ba ndai tang ha po hagini ka jaka ka ba jiam ta dai menfaru la don hagi jaka ki bla jiatan ki ba ki nong ti du yong tu ki la du no ya la ka jong ki jing im juki na ki tau ki ba let's say mla ban pikir la ki nong ti tu du yong ndai pikir man em hagwe ka por ki ong ba udon uwei ubriu ubaklat hak tu ko wei gejaka recently tang sudah bi andai tu ubriu baklat tu umdai unong India udai ubriu bana Bangladesh ubawan hang ne ban bo hai snong illegally klem datip ke sarkar Meghalaya klem datip ki nong song snong hang tu klem datip ke sarkar India ulawan hang tu utre hang tu bo hai snong hang tu bar ulak klat no hang tu menta ke jingkeli ke ba mi menta ke long ba hatu kani ka jing ai bailut kusan nak sorkar dia bat nak sorkar Meghalaya hatu ka jing kular jung ki ban ai ya kata ka pisa ya ki bamen sabat ko bat ya ki bala du na ya mesti ki dene em nak menta ki brio ki badesha ki trari blok let's say yo kani ka jing kular jung ka sorkar Meghalaya bat ka sorkar India let's say yo dei pen ban ya ki khar ki ba dei nang thina po bangla ki ba chuan bu hai snong hang te ha po East Jaintia Hills na ka banta banri na ka jingsha pun stong hang te ha po Bangladesh na kata na ka liang jong ka sanghi na ka liang jong ka HYDC ko ong ba swa ban ai ya kono ka jingerap hang te ha ka jaka ka bla jia ka sukar Meghalaya ba sukar India ka dei banda bu ya ka inquiry yano ba ai yano ba dei ban ai bat yano ba omnom dei ban ai nakaliang jong kaseng hi la dei hi yagi karbang la kata kamut ngi persya bat ngin persya jur ban ngim nom ala diru ya ka pisa jong upai ba ban leit no chiki karbang la ki ba shuwan bu hasnong bat su trei be an hang ni hapo ri ke bi juwi ka jingja thai da jwan atipo men sngat thangsko East Jaintia Hills pi ka jingjia ka badai hapo mosngan hak badai bat ka jingyap no jongki nong ti du yong nanti po musngan kadai ka basungsi bat kadai ka ru ka jingjak brom
ya ke jela jungi beroi nomor ba kumba pilai tip sai ba nadu arjar khatsau ya ka jing ti du yong ka bagi khot ka rat hole mining la dap khang da ka NGT ber ka NGT kala ai ru ya ka bor ya sukar dia bandi khang no ya ka rat hole mining andai hadu menta pi ba kene ka rat hole mining ka dong continue hapo state meklia bat kelak por du sya ka jingjia ba nak por sya ka por ndai tang hapo musngap ka bajia man hakini gisngi ndai hagi por ki bala dap ru kelak don ka jingjia sya ki bade ki thanya hapo East Hills haba ngila adu no sibuntli ya ki mensim ki ba lului ki ba kwa ban belah tu nak mata ban ibja te kene kadai ka ba susi nak mata ka jela ka jungi ki nak liang jungi kalong ba ki kum ka seng hi ka new trade youth development ka yang nak mata ban dit ban biang ka we kalong giang ban yo ban yo kot ban biang ki kam ki jam ban wara ru ya ka development ha ka we ka giang kenang panggil la ban kentiu pada ya kelawai ke ban sawan kene ke jingla ke jingle jong sorkar ban khang no lomba ke NGT ya ke jingti ya rat hole mining ban ke jing kular hiru jong sorkar dia bang kinle no daka scientific mining ha be dai ban ti yo duyong menta hi ke jing ke bakrau ba ha bang perkhat kene kam lemar balai ke jing kular jong ka sorkar MDA 1 MDA 2 pakai jingkular dulu jong sukar dia. Koong ba ladawan ra ya kata ka scientific mining kata kamut kapulusan ganduna kajing mensau bar kajing do no ikunsiam ganduna. Ndrei mata inda ya perkat ha bat inda yu nijor ya ka ka ba ka sukar India kalakular bat kalaklai ha kipai ba nong sunong jong kari India hi berwei koong ba hapo keri India yang nilai kapala ban persang ban warak ya kata ke ease of doing business dan ban kampusuk ya berkom dek business ndai matang ibu ya ko bagi jingkeli hatu kene ke jingkular jong surkar India ban pelong ya kata ke ease of doing business ban warak ya kata ke scientific mining nak menta ban ti yo buyong meta nadu arjar khatsau hadu arjar arpun rio ngimpat yi lu sepang kata ka scientific mining but sepang kata ka ease of doing business ke ease of doing business ka judon mo bahadu khatwei khat arsnam ru ban wara ya kita ki an ki ba pakanak benta ban suk kata ka kom tre jam bat ban suk kar kom tre jong kinong bela ki bakwa ban ti du yong tu la khatwei khat arsnam ompat la ban sna ya kita ki an ki ba pakah hatu kata ka demo kata ka bagi ong kata ka ease of doing business nakliang jong seng hingi ong ba kasukar meklea ba kasukar India kadai bancim ya jinggit kle habayap kini gibriu nomar balai habadawa ka kpo habakadawa hi ka kpo kata kemut nakliang hi jong gibriu ki bakwa bentre kam kin trebe ya ka kam nomar ba katkum ka jingga snguthu ka jongi kum kinong lam seng habangi poise is Jente Hills gibriu po is Jente Hills ki ongkum no udu yong don hopok per jonga udu jonga kikum ong mo de jonga kikum ong ba udu yong bodon hopok per jongki trasnong ti po East Hills kikum ong ba udu yong jong sorkar dia ndai u ong ki ong ba udu yong ujongi ngingla banti yang tu kat bangimon kata ka dege yuju kata ka dege jing sngow jong gibri hong tai ndai ka sorkar pat habak snaya ka an ka dei ban sngow tu ru ba ka dei ban snaya kata ka an ka balong ka badon ya kata ka ban penhun ya ka sentimen du gibri hong tu hanyi su tu ba ngidon kam bantre ya ka kam ka jam na ka benta bandon ka safety ya kibriu bakin jo tre hakor kom ke babiang bat hakor kom ke besok hendrei menta namar ba kala khang no ka sorkar India ka jing tre jong tu gibriu hong tu although ki tre illegal ka bangi na kalian tu ngiru ngimkwa bagi beri kun tre illegal ndrei ke jing tre jong ki hang tu ke kalong ke jing tre jong ki ke blong huk hak bat mukmak ka baklem da perkat ya ke jing im jong ki bri hong tu ke jing perkat jong ki kalong bet kumno bangan tre ya kutu kam bangan la ban tum imja mon ra ya ke ja hayi masam kata ke de ke bagi bri hong po Jente Hills kat kum ke jing su tu ba ke jing yo sngow jong ni na kaliang jong seng bagi bri hong po Jente Hills ki kwa menta nilai yo sngow ha por election ha usnam arhajar khatlai
hakapor ba ya kun election nakaliang jong parti NPP ko ong ba lada wara yang i hakabor hapo enriu benai ngila no ban pentrekam ya kini ka scientific mining hapo enriu benai mentala khat waisnem saya kata ka scientific mining kaja balai om pala ban pentrekam ya kata ka scientific mining hadu mata balai don tang sangut kibrio arngut na Isgenti Hills bat arngut na po West Hills kibayo ya kata ka scientific mining hatu don tang arngut na po Isgenti Hills kibadon ya parduyong hatu don tang arngut kibrio na po West Hills kibadon ya ka parduyong matrai ki pa ki langsung thu hi kum kinok pek ya kene channel ngatrai ki langsung thu hi ba umdei tang arngut kibrio na po Isgenti Hills bat umdei tang arngut kibrio na po West Hills West Hills kibadon ya ka parduyong dei solon sar kidon ya ka parduyong ka berit-berit balai on ano ya ka scientific mining ya ka license ban mine ya giduyong tang ya kita gisamut balai ka sarkar MPP haduk menta ka balakular baong bahapo andu benai ngin pentrikam ya ka scientific mining hendai lakat bai kat arsna menta empat la ban pentrikam ya kata ka scientific mining ngipoi yang syakapang haka jingdo no arpun ngut ki mensim ki balului ki baletre hang tai na meta ban penbit penbiang ya kayeng kasam ka jongki kane kajing penbit kajing penbiang ka jongki kajing letre ka jongki hang tai kajing do no ya ka mensim ka jongki hang tai kam de kajing do tang ya kalung yeng ka badon hang tu dai ka jing do ya ka jat mriu jongi ka badon hang tu na kata kata na kaliang hi jong seng ko ongba kadawana ka sarkar me kalia bakatu ka jing kular jongka parti NPP ka badon hakabor menta kum ke MDA 2 yang riu benai ban pendap no scientific mining ni kepat ya surkan me klia bahkan pendap no marmar kenang ba kinu ki batrekam ki badon ya ladi ya kapar duyong ban trekam ban penbahaya ya yang gasem ban sai ki kun ki pendap marmar ai ki ya kalat kalenti ai ki ya ka license lengba kata ka scientific mining ge jongpi kenang ba pinla ban lipet nakapor syakapor kenang bangin light bandu ya kata ka musim ka balului hak be dai bagi jing tere jing kata jong jat bri ujung